Keting George Uslam na duk menen kasni namar ke airing on ngan ke balawan ki thain jangka Bay of Bengal ba Bangladesh kala pensilai ki babon ki jaka hanang ba shalong khamtap me cheki jaka ke malang badan kom chap panthor khna lengkeding bat ki gui de ki jaka lai ba ki pai ba ban like nang de ki shlei ki lasna hi de ki liek da ka penangkam de ki phong kemangali iban i hakan de ki video ba kan de ki sna jong ki ni kisam na kala ke jarap ka ba khrau na ka tambat play imi ki bre ki ba sakot kaba bat boy ki bor jongga didi me ne daga district disaster management menyerap ne bat pelaj ki break sakot nagan daga jingle ke babun ki benta jongga jala me khlia la i bagi dedon ki to khando kun thobru ya ki to ha posh molai bypass ha ba kawi ki ying ka shong kan yang namar ka jing to jongga khando la yo jing tebru panapo jenter district la don ka jing yap jong ki briu ne ka jing khando jong ki mesim ki ba kodon namar ka di ka jing to jong ki khando ka jing to jong ki ying ki sam Baik dulu kan. Gitu. Terserah. Kalau pakai malah nanti punya juga.